India Mingi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Toba tu ini kenyat mau pisi mentagum kena film kami cuma. Kublai baru kita baik ya kena channel India Mingi. Kaketeng jonga deh bak Phaibok Pariam, Nakasnong Pariam, West Kasem District. Te hakan ka film ngade ubatho ya kena story ya lyric antun bat uba air ya ki dialog jong kena ka film nga lasdang batho ya kena ka story las lamba nadu kipor ki bakham manswa re ka jingyai enti jonga na nong kendom bat ngawan ka longyin lo sem ka baduk ka batoy ngam sem lala bat pun urlo atho ya kena ka story haka wai ka khana ka jingjia ka bashisha ka balajia ha ka than west ka siel jumi kane ka khana ka bajia kala pen ketik ya ka sip ka jong na kata kadang kala penlong ban tho ya kane ka story ban pen wandur ha kom jong ka film ban kane ka story kalau ka badon kam hadu kata-kata ka ba nasno pa kane ka story ngadai ban spread ban share chaki way pan ki parado ki prasna jong cek bendeu khasi ka jong namar kane ka story kadai ka story syafang kaba ketak ya ka syongkha syuman khatam ba syongkha khle khatam ki mende ki bawan khayi ki bawan paten sebene ka jalai jadi isim ka bu ban ilek be re hakan opat ka kom nan memang patai pat ke pipan ba kadai ka pali joki ba pinwan pe dalam ki jong ke mat ya ka story dalam ki jong ke mat ya ka film tin yu i ba tin yu ka jingmut makin share dan satu way parani raja Te hakana ka film pisi mentam mau mana? Akan ni film nasi bentaro ialah di kum uta mangat ong kum asistan bos gang mu kum second bos gang uba ngadai baju bajan uba penju ya kiwe ki mender ki bawan song bawan khayi wan pateng hane ka jela tang bangan biang spa ialah di nak kelai bandi ya kiwe nre hakan no kadun pat namlak ban batai ka syong api ki pai pa pikwa ni am ban yu ya kata lada pikwa akan pat api sobawan apo bijus nama hol nadu matakasni ter hadu khat khantai terek pot di beji ka pot khawe beji ar beji pasang beji Kena ka film kadon jia shop mah. Em kane ka film kamdon ke jingya show rekadon ka story ka balong ketik bah ka balong sat story berkadon ro ki benta ba pelong komedi andre ka ba ko santam kalong ka kta sepang ka long ying long sem ka jongi kreatif em komedi jonga kumbu ong ka tin my mom is my oxygen dai ba kane ngashim ya kane ka tin komedi jonga ka dai bang akan mau ya iwe i ba la ri la sumaringa na dudang rek pat haskul ya na dai lim pat haskul jongi kalong kum ka syarak barit tapi ka jingim ka jonga bangalala bantu ka kane ka story te ngashim ya kane banga ie kan mau bat sakwe ru kadai kan no pateng jong iki khasi bagi ai pateng ya ime kumta ala shim ya kane pateng kome jong sawan pe kadon kanuk sa ko baha nak banta ki kun samla ka te bat sinra dilong kemi ki long pa kham tam ka bri hun nyep trem ka jong Tak bless you. te ngakerpat ya ki pai ba so bhawa le lo ai ban set ai ya kane kana so baban ai ki kersan ka bapura nama kanong kecil ai mesin nam tajungi kalau kala di kam jauh ya kun sama bat kani ka film lai ka deka ku ha nak ka tajungi ka rin khasi ka bri ku bless you